Nga aingo U Blei lengba kani ka step Kaba ula ai hangi. Ngilong kumni kumba ngilong menta nganyet bakadei ka jingalam ka start ka jongu. Kumta hagri ka por lengba kani ka program Wan Ban Mane jong ka Good News TV. Nga ai ku Blei fi iba page bat ki badang long thamai ru lengba kani ka program haga kyrteng ka thiang tam ka jong utrai bat unong penem ka perthei uji sukris. Ka phang preng jong ka jingpuson lyngkot hagani ka step ka long ka ba Shim ya ka Jingim Briew ka dei ka pop ya ka bangala seng nong rim na ka kitab Eksodos kalanong ka ba arpo ka dekat ka ba khatlai Ki Ktien ka jong Blei ki ong kumni men penyap habapai sya kani ka bynta kani ka dei ka wei na ki shipau hukum Ki Blei ula ai hau Moses. Kadai ka hukum ka ba donkam na ka bata jongi kum ki kun ben Briew. Haga jingiadei para Briew hasla perthei. Ki pramansim ki ba kodor. Kendiat kum ka jingpen ken mau. Haga ni ka step. Haga jingiadei bat ka jing sedang. Jong ka jingpen long yau kun ben Briew. Bat ka jingim ka ba lenika kila yo pediang. Ka Ktien ka jong Blei ka yitho yingi. Ladangin puli na ki kitab. Genesis kalanong kamanengkong kadekat kabar penyaw kaang. Komta U Blei ula thau ya U Briew hakadur jong uhi. Hakadur U Blei Kane ula thau ya U shenrang bat Kynthei ula thau ya ki. Ki pramansim ki ba kodor. Hang ni ngi sngo thu shai bayangi ki Briew la thau da U Blei. Bat tang ba ula thau Henry u da buru ya ka dur jong u hangi ki Briew. Kabamut ba ngi long ki jing thau U Blei bat ngi donru ya ka dur Blei. Tang kata ladangin puli na ka kitab Genesis kalanong ka ba ar ka dekat ka ba nyaw. Layat huru yang hantu kaong ban utrai U Blei ula thau ya U Briew na ka daumet ka kendau ban ula persat hakit liu kumot jong u ya ka jing persat ka jingim ban uta U Briew ula long ka mensim bayim U Blei na lor ba ula thau ya U Briew bat ka Briew haka dor ka jong u ula ai ru di ya kata ka jingim. Bat uta U Briew olalong u jing thau bayim. Ki pramansim ki ba kodor. Hagani ka step. Ladangin pengam ya kita ki jingmot jing perkat jongi ngin sngo thu shai. Badai hangi baka jingim lani kani ka mensim kadai ka gift. Lani kata ka jingaisyllok ka jong U Blei yangi ki Briew. Bat U Blei tang mau marwaihi ubadai try. Bat ubadon ka hok. Bat ubadon ru ka bor halor kata ka jingim. Lakalong ban Shim no ni ban le ay ka syong haga jing penyat. Bat kamon ka jong Blei. Namar kata, lanika, kim don hok ban kam try, ya kata ka jingim, lani ya kata ka mensim, balai, ka jubab kalong, namar ka day ka jong U Blei. Ngi ki Briew, ngi day tangkom, kita kinong pet, bat kinong sumar. Ngim day pat ki try, jongka. Tehen rei. Lada ja kumno re kumno. Lada lanika. Kin kam try. Lani kin penjot no. Ya kata ka gift. Kaba U Blei ula ai snobha. Haman la iwei pa iwei imensim iba kordor. Kabamut ba uta lani kata ka Briew kila pen keng
ya kata ka hukum ka jong U Blei Kaba ong men penyap. Namar kata haba ulane ka kila penken ya kata ka hukum kabala bu baik bu renti da U Blei ka jingkeli kalong ka ka bancia ong ka Bible ha ka testament ka barem ka kitab Genesis kalanong ka bakendai ka dekat ka basan ban Briew ka ong bat shisha ya ka snam ka jingim ka jong piru ngan dawa nakakti umrat baro ngan dawa ya ka nakakti upara Briew baro ngan dawa ken ya ka jingim jong Briew kadekat ke ban Briew jar uba penmi ya ka snam U Briew da U Briew ken on sepenmi ya ka snam jong uru nabahaka dur U Blei lathau ya U Briew but tang kata ladangin puli haka New Testament haka gospel ka bakatkom o Matthias kalanong ka basan kadekat ka bar puway U Jisuang pilayo sngaw bala ong haki ba men barim men peniap U Jisu uda banbiang uda ong uno ru uba peniap ti kadai ya U banhap haga jing bishar uno ti uba peniap kadai ya U banhap haga jing bishar ki paramen sim ki ba kodor ki ba pek ya ka program ha ka step token mau baka jing bishar hangni kamdai ka jing bishar ka ba kenja pertai bahabala bishar yangi latikna bahaka wai kesngi ngin yo jamin ten rai ka jing bishar hangni kadai ka jing bishar ka jong U Blei hakata ka akher kesngi ka bakhado haga ba mangi baro ru ngin yeng ban ai jingkeng kat ba kom kita ki jingle jongi ha kani ka jing bishar kandon ka jing penksan na ka banta kita ki ba bat ki ba shepti ng U Blei ten rai ka ba snow si kalong baka don ru ka jing rai penram na ka banta kita baro ki bala penkeng hukum bat ka bainong jong kata ka jing penkeng hukum ka ba klem ka jing kala ka ba mut kalong ka dujok ding ka ba shirkai kitab jing penpau kalanong ka ba arpuway ka dekat ka ba para namar kata ka jing penken mau hagani ka step kalong bakani ka jing lani kani ka mensim kadai ka jong U Blei bat kam don hok hiru yangi ki Briew ban kni kentet yaka jong kiwei lani ban Shim yaka hakikti ki jongi namar U Blei ula ai sngewbha yaka haman la iwei pa iwei I mensim I bakodor ban yo yaka kadai ka special gift kaba U Blei ula penyo kyrpang haki Briew baro namar kata ka jingken tu ka step kalong komba nginyaw kor ya ka jong ladi to nginyaw kor ya ka jong kiwei bat komba nginyaw kor ya ka jong kiwei to nginyaw kor ya ka jong ladi namar ba shisin balado lado nyenam la shu ban bujili lani ban penyo pat yaka daga waipat to U Blei lingba kani ka khubor lyngkot hagani ka stem un yo ban kerku kyrpang yingi baro ki basngap bat shashkor hagani ka por U Blei bat na ka banta ka brom jong U amen tungi duai kenrat melong U Blei ubadap ya ka beneng shejrong ya ka kendau shetiben ni aingo emego jisup kenrat namar kani ka Ktien ka bakhot ka badonbor ka jongme haga bau shekri ubat telot bor jongme ulo yo ya ka ban pensngau hagani ka stem ai bakini ki Ktien ko try ken lek
Sya iwei pa iwei imensim ibakodor. Bat ban yang hika yang ikopa. Bangin nang ban nyokor yaka. Namar kalong ka jongme. Bat kyrpang ruko turabi iya yakan ika stem. Haswa bangin mino nang naga jingisem ka batiang. Tura ay baga jingi U Blei pa. Ukon bat mensim ukon. Kini lai kin syong sa syondap kerhai. Lembat ki kon ke jome. Ki badon hasitelup ka pertai. Menta si bom syukur jingduwai. Amen.